Hello everyone, welcome back to the Charlie Translate YouTube channel. Kawei ka jingkyrpad na phi ba sngewbha like bad share ïa kane ka video. Lada phi dei kiba dang shu wan thymmai ha kane ka channel, subscribe ïa kane ka channel na ka bynta ki videos ki ban sa wan ha kane ka channel. In Hindi, मुझे बैठना है. In Khasi, nga kwah ban shong. मुझे बैठना है, nga kwah ban shong. Kynmaw, मुझे बैठना है ka mut nga kwah ban shong. In Hindi, वो नाच रही है. In Khasi, ka shad. वो नाच रही है, ka shad. Kynmaw, वो नाच रही है ka mut ka shad. In Hindi, वो नाच रहा है. In Khasi, u shad. वो नाच रहा है, u shad. Kynmaw, वो नाच रहा है ka mut u shad. In Hindi, मैं तुम्हारे साथ हूँ. In Khasi, nga don ryngkat bad phi. मैं तुम्हारे साथ हूँ, nga don ryngkat bad phi. Kynmaw, मैं तुम्हारे साथ हूँ ka mut nga don ryngkat bad phi. In Hindi, for female, मैं अकेली हूँ. For male, मैं अकेला हूँ. In Khasi, nga don marwei. मैं अकेली हूँ bad मैं अकेला हूँ ka mut nga don marwei. Ha ka Khasi, nga don marwei. Ha ka Hindi, मैं अकेली हूँ for female, मैं अकेला हूँ for male. In Hindi, तुम्हारा सपना क्या है? In Khasi, kaei ka jingphohsniew jong phi? तुम्हारा सपना क्या है? Kaei ka jingphohsniew jong phi? Kynmaw, तुम्हारा सपना क्या है ka mut kaei ka jingphohsniew jong phi. In Hindi, मुझे सोना है. In Khasi, nga kwah ban thiah. मुझे सोना है, nga kwah ban thiah. Kynmaw, मुझे सोना है ka mut nga kwah ban thiah. Ha ka Khasi, nga kwah ban thiah. Ha ka Hindi, मुझे सोना है. In Hindi, बैठना. In Khasi, ban shong. बैठना, ban shong. Kynmaw, बैठना ka mut ban shong. In Hindi, दिखलाना. In Khasi, ban pyni. दिखलाना, ban pyni. Kynmaw, दिखलाना ka mut ban pyni. In Hindi, देखना. In Khasi, ban peit. देखना, ban peit. Kynmaw, देखना ka mut ban peit. In Hindi, नाच. In Khasi, shad. नाच, shad. Kynmaw, नाच ka mut shad ha ka Khasi. In Hindi, छिपाना. In Khasi, ban buhrieh. छिपाना, ban buhrieh. Kynmaw, छिपाना ka mut ban buhrieh. In Hindi, अकेला lane अकेली. In Khasi, uba marwei lane kaba marwei. अकेला, uba marwei, अकेली, kaba marwei. Kynmaw, ha ka Hindi अकेला lane अकेली ka mut uba marwei lane kaba marwei. In Hindi, सपना, in Khasi pohsniew. सपना, pohsniew. In Hindi डरना, in Khasi sheptieng. डरना, sheptieng. Kynmaw, डरना ka mut sheptieng ha ka Khasi. In Hindi मुझसे डरो, in Khasi sheptieng ïa nga. मुझसे डरो, sheptieng ïa nga. Kynmaw, ha ka Hindi मुझसे डरो, ha ka Khasi ka mut sheptieng ïa nga. In Hindi प्यार, in Khasi jingïeit. प्यार, jingïeit. Kynmaw, प्यार ka mut jingïeit. In Hindi मुझे सोने दो, in Khasi ai ba ngan thiah. मुझे सोने दो, ai ba ngan thiah. Kynmaw, मुझे सोने दो ka mut ai ba ngan thiah. In Hindi अभी मत सो, in Khasi wat thiah mynta. अभी मत सो, wat thiah mynta. Kynmaw, अभी मत सो ka mut wat thiah mynta. In Hindi पानी ठंडा है, in Khasi ka um ka khriat. पानी ठंडा है, ka um ka khriat. Kynmaw, पानी ठंडा है ka mut ka um ka khriat. In Hindi ठंडा, in Khasi ba khriat, sahkhlieh lane suhjer. Ba khriat, sahkhlieh, suhjer ka mut ठंडा ha ka Hindi. ठंडा ka mut ba khriat, sahkhlieh lane suhjer ha ka Khasi. ठंडा, ba khriat. In Hindi पानी, in Khasi ka um. पानी, ka um. Kynmaw, पानी ka mut ka um ha ka Khasi. In Hindi मुझे गरम पानी चाहिए, in Khasi nga kwah um khluit. मुझे गरम पानी चाहिए, nga kwah um khluit. Kynmaw, मुझे गरम पानी चाहिए ka mut nga kwah um khluit. In Hindi गरम, in Khasi ba khluit lane ba shit lane shit. Kynmaw, गरम ka mut ba khluit, ba shit lane shit. गरम, ba khluit, ba shit lane shit. In Hindi चाहिए, in Khasi kwah. चाहिए, kwah. Kynmaw, चाहिए ka mut kwah ha ka Khasi. In Hindi प्यासा, in Khasi ba sliang lane sliang. प्यासा, ba sliang lane sliang. Kynmaw, प्यासा ka mut ba sliang lane sliang. In Hindi मतलब, in Khasi jingmut lane mut. मतलब, jingmut lane mut. Kynmaw, मतलब ka mut jingmut lane mut ha ka Khasi. In Hindi क्या मतलब, in Khasi mut aïu. क्या मतलब, mut aïu. Kynmaw, क्या मतलब ka mut mut aïu ha ka Khasi. In Hindi पीना, in Khasi dih. पीना, dih. Kynmaw, pina ka mut dih ha ka Khasi. Ha ka Khasi dih, ha ka Hindi pina. In Hindi, पीने के लिए पानी. In Khasi, ka um ban dih. पीने के लिए पानी, ka um ban dih. Kynmaw ïa kane, पीने के लिए पानी ka mut ka um ban dih. Ka um ban dih, पीने के लिए पानी. Paralok, nga kyrmen ba phi la ïoh jingtip katto katne lyngba kane ka video. Te ïa kaba mynta tang hangne hi, ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video, ha kawei pat ka por. Te kumba nga la ju ong ïa phi man la ka por, ba sngewbha like bad share ïa kane ka video. Share ïa kane ka video sha ki paralok jong phi, sha ki para marjan marpa jong phi, khnang ba ki ruh kin tip kumba phi tip. Te sa kawei ruh wat nym klet ban subscribe ïa kane ka channel, ban ïohi kham bun ïa kum kine ki video na kane ka channel. So take care of yourself and keep on learning.